pastor ngadon katuk ni nakitin ka chong blay kaba ngadon ban pli hapde jeng pi namar ba kuma pila batay mentan ba kumtu bagi nakitin ka chong blay sipang kata ka jirong no yakiti kirukhoy te hang nakitin ka chong blay kaba ngakwa ban buat pada jeng pi berpimbatai kata kalong bah hilaban siam ar petros kalau nang gab ar kadikat gaban nyo te ulah kini kan tet no ya ulok bahok ya ubalapan sngo satiano da kata kacilong jong kita kiboman kabamut ba ublay ulah pelat yang iru ha kane kadur kum ya ulot katu ko ini kecil ladangin penirakat ya ulot ngide pen mau Gato ke Chinong Sodom Gomora kede belakang dok kundok na beneng la ing thum kababun ki yang pai ba baru sikata yang ba kato kaduria wa bayap kade kato kaju hi ka thang ya ga Sodom Gomora kyong to ki jingwat mata ki siam ba kamna de kato kalong ha senda ata grokom te hendrei kia mudur ba kade kunto Tingi pekuman de batai mentan. Ladangi prisionorim ke jingkni kan ter ya ulot. Kalong kumne baka tu ka Sodom Gomora kala de kedujok. Kamu la penjot de ublay. Te ublay mjuh kuat te penjot je berjangah da ka ti chung. Te la penjot ritan du unya dah. Ya tang la sai. Te ya ujot ya ulot balai ba sa pelaju mar penjot ublay. Jadi halor takkan rimba pelaj kan. Ngalai aja syai nomor ba prosi ketangan nang mut ba kata ka jing pensistem ka jong rak cloud kalau ngajuk kan ban pelaj no yangi syua bakanuan kata ka jing pensistem jong rak cloud kanuan syua ka jirong no lene kanuan syua ka jaban ban pelaj syua yangi kan. Hoi dengan sarai pila syai taru ba ublay usya hadu ka tribulation. Kabamut kejing jarengi kejing pensistem yangi usya. Andre om kejing pensistem da ublay persya yo suitan bangi licak mangi hangta. Tagi jong suitan ke. Nadu no to hadu dujok. Takadon kejing per kejing pensistem ka jong ublay kejing pensistem ka jong suitan. Suitan pensistem yangi ublay pensistem suitan. Toh. Kamu live pensistem haneng. Sako isu pai pastor kane ka mga buang ne. Kajiro no iwaleja kalong kanuksa ba onrong no yang iru habon lap kat kata kajinja hato kane kamlong ka kajuk rukom na kata kajinjar pa to so tenat ta ko kajing clear kali tengah ko aban ongkom ne tang namar kajing jinjar ba on sarong no yang i te balai pat kajing jubab kalong ba ki prophet nadu kajutang barimbar ko kisah martarlut penyap hakili longdo hakisim te balai pade rono tang wirija kata kade ban mi gejing kali tilada ong barong no tamar ke sitom tilada di ban rong lem ru ya kitu haswa ka jong u elija te henre ngilap ru tang wenok te kidan gejing temu gi bakerpang babalai on rong kabamut bakajrono kamut setia ba ubriu don kamban syarong no namar bahasa sitom lem kum tang aku aban ong ba de bandon bon teli ki jirong no ha ka bible om de tong ilija ka jirong no agas nem kata katan mar gejing siap pen sitom o Israel gi sedang manca hiar thma kum tati larong no iki kah kade ben mi kum taking ka ansar mo ndrei ngakon om tamba yau elija balai barong no kadao ngai hab jumut cibun tikine ki wegi bapules phangka ek wan sawan ki angai ba hakakat welenong kitab simpen pau kitu ki arngut kinong ya thulupa ki bakrabor ki bailai rakat kat utam marat klauhi ban penhap da kading na jerong hadu umtam padon kane padon bala pertai te lawan kita kila man penhap ya kading na beneng kuma penhap marat klau te kitu kila bende Moses Elijah
Ti mentah subuh mu Ilija. Lada on syak pan phale ko mi trai jongi pha penjot thioi kamet ke jong u te. Ane hata gerkom. Ti kamalong kai namar un hawan da ka juk to kadur ko ui meneng slap temen sua. Kenam Israel kin itu. Kata de jumbo. Da to ka juk kamet te larong in oke nyu. Kamde namar bahasa sitom. Ti penihabat Ilija kami hap setia. Toh sapi pihun em re ngare ngai bapenta. Ta ngi asu thu pastor. Su ko shu ko jing kali mo. Buk mat jing pi kalong ba. Hang ne ngi su thu. Ba ka jing batai jing pi ne shakmat dan ne ka jing shem ka jing a jing bot jing pi. Menta shakmat kata kalong ba. Baro ki banget ki deban ha ban nya limba jong kate ka jing jinjar ba. Kinam la ban klam daya limba jong kate. Ban ha ka juga por ken syak panyap pathar. Hanu mat klau. Di halor kata ka nongrim. Na kalyang junga pastor akwa ban yo sngoy ka. Jiman syai ka jong pi ka message ka ba fifinai. Ban pensyon nongrim kat kum nak tin ka jong blay. Ka ba na kalyang jungi ngin syai bat kum juru ki ba page lembakan nag YouTube channel. Kenyo ken syai bat kenyo ketika jikai ka thamai ka jing syam ka thamai. Kawa nak kalian jeng pi pila ban ai nambar ba nak kalian pi ngai be pila ban ai ka jeng syai ko kum nak tin ka chong blai bat pen syong nong rim sibu nak tin ka chong blai bat namar ba tin ka chong blai hi kalong ka nong rim ka bangingin ngai ka bangin so scam te namar teng kidan ki bri ka ba ki ba hikai ki ba tai kum tu kim da pen syong nong rim tin ka chong blai ta nak ta ka tau kam da den kata ka jeng so scam. Te pastor lor kata ka benta aku aban yo kata ka jimut ka jipen syai na fi halor ka ne ka benta. Toh ngan ai ya ka jipen syai halor kan ne. Na ka tin ka jong blai. Mal da ngan shui na ka jing sko jongat kum om tai kan matoyu. Te kini ki dekhot ak tin jong blai ka bang kwa aban ai ana ka por. Lada kan long no kata ka bang ni like kem na chai sitom teo sa thon nam ta jong no uji su wang wat iwe idak rit hadu kan uji mentoy ka beneng kan ka khendeu kin par lain no setia lam dapat pendep wat iwe idak rit ka bamut udak sikau jong tin hebru te tharai kat kini ki khot bible sabu hei kan kide nam ta jong no ha pendep kata ka de ka sisa Tong ai kambun naga kitab sing penpau ngitip bakan kitab sing penpau kumno ba kumno ni kitab sing pau la tho pada uno open tam ya tahu sa chimno bi jing im kom ta em ba pentam ba pendunar yo te kumno kan la mengapan pentam man penduna ka de ka bible te ha ka jing de bat kata ka jing ong jonga ba ngi haban jai lang ba itik sui trong cái chương jar mereka wan mereka bible ko om kham tam kitab yung pau ko ba anu man perkelaya ka try ka syai to tang bang mi don por ban batai benia ye don por sano ri tangki mat ban sutu mo akan mau kitab yung pau ko bat khalai ko ba sipo hakajinya de bat kita ki misngi ki bakadu kan baik-baik itu ki news nem jinjar ba akong hang ne don ki sya par ka jingai ke jong tikir khoi karne kalong hapedeng jong katu ke jinjar jong umrat klau tenang ta sisu kita pauno bakat saur khot bakat ar kong hang ne ka don ke jingai sya jong tikir khoi ki bari ki pasumar ka hukum ke jong ka jingai jisu kamu New Testament mentah te karena kalau ruah juga por bom merat klau pun sitom baru kadang gajing punya martar jong embat ketoka Babylon nang ta sisu ka kitab cimpau ko nang ba riur khot bakar baik ong tat onda on pendepno ya kita ki para sakri jong kiru bat kita ki para bange jong ki ya ki ba on sapenyapno kumba ya kiru kamu iyo ketu dekat Bible
kibala poe habeneng. Kibala syak penyap hak tu gisngi jong jing jarba kita kiru khojem ki Kristen. Hang nung inyo ta jing syarong no ta basuk. Tik yong te beneng ko try to bisar hok ini atau bisar hok no marba. Pek kan tumrat klau kan ke particular ini kumta ndai. Te Henry ublay wong tat nal pendep no ya kita ki para syakri jong kiru ki para bangit ki jong kita kibla de poe beneng bay kita harus penyap no kumiki pi hang neng cek dar ba kamdon kata ka basurong no dak basuk ndre harus penyap kuma ya kiru ket bertu la poe beneng em kan bakal syuk trai kata ka bible ko ong mano lani manga ka bible to nang ta syuk tuan kermau si na kitab yang pasamo ka kitab simpen pau kan nang bar pheur khar ka basau kong bat nglayo i ki mensim jong kita ki bal khai kli na ka benta kata ka jing playo jisu bat na ta ketien ublai hak pedeng jing carba ki jing dia nang ta kita pau ki jing pen pau khasau khalai ong bat nglayo sneu ya ketina beneng ka baong to thosuk kita kinong yap ki bayap hau trai nadu menta khat sau lenong kitab jupun pau kolong pedeng bah kamot ke jing jia jong sya penyap martar tisni ka baong suk kita kinong yap hau trai nadu menta Kabamut ha to kepor ka bamut mar umrat klau un pen kenya ge jutang ju hamar siteng ikan mau kita ti ha ka to por latip mau ula long senchar bej full swing onderon mamare kata kaban pensitom ti ka tin yung blay kala ong lupa kinang te on pendep gi ong su kita kinong yap ho try na du menta kamut nang to ti hai ka don kata kajing like to te gini ka bible kim terkam syu hai lada kadon ta ka jirong no yaki rikhoy to hakap haswa jong kato ga lais nem siteng kapamut entah kabasya po to nang ta susu jipan pang makhalat khon nyo bikan mau bahaya to berkhoy ni spell delut ka bong barlai bor hu ban thma bikin khu ban job no iki bat kumta terte habong job Tarai untuk sempat kai dig tri. Ondoi thama gil khui ban job no iki haga thama tarai sempat ding tri. Kajing yap. To. Ursi carkat ka ba umon. Namar ai bor udah ublei. Uleru hak basai ka sengi. Om dei hak bari. To. Nang ta nantu ka jutang bari mru lade ya thul pas phangane ka ek ban saja ta jing samartar ke jong ki bangai citis ki khadu otamrat klau. Hikan mana kitab jong Daniel kalau nong kabah nyur khot kabah arpo san kabong bat un keren ki persya yo bakri tam bat un penduno ikiri kui ki jong bakri tam kumta syai kedar umrat klau te yanon pendu ladam dei tegi bangai nang ta susu abang yapai sakawai pat ngak paban ong kumne sakawai pat to ngan ai kawai kanong rim kata kalau na gospel Lukas kalau nong kaba arput kan ru kan nek gi kli bagi senran gi kli sapang kata ka bawai no jong pertei pat ka jingjia itu sini bakadu te bisu ong sai wong ba on ai no yangi ki balangai hati gi sini kamtam ga ngi sutu sekdari gitu gibom tre 666 gitu gibom tre ya kita onle gumno hamba kikur ki jaj baru syukur gila ngai cele yang lu kata kasyap long on aino ingi da kimi ki pa dang kam sukmo tang kimi pa re da kikur kakur don cakahi na takilok bat nap badia ki bana pi on penyap ong jisu kabamut ka teu ko jong marklau ujisu batai ya gijing batai jong berkhoi mur ka teu ya ka por jong marklau to nang ta susu
ngakwap nong khadu khadbai ya kane ke jing ong ba ngim don kam man sya sitom ho tomar khlau on rong no ingi daga besuk te kane ke jing kai kade bandon ke jing support na e kabamut na ki prophet ki jong blai ki bakrau ki no hikai ki bible scholar ki bakrau kade bandong kum kata ke jing batai jong ki bri bakrau jong blai ngala persyang ban wat ya kane hadu kata snem la bun snem ngalawat ya kani ten rei apa khadwai ngalap nang no kasdang kani tikan ni ke jajing batai kawan tang na gawe ke jing sing barit berkata kalong haeng lan haus snem kat praspa la pio vila slem hasyawan poi ka gospel poi kasih jongi kat kan ke jajing ka adon pertai te ha kata ka por kadon ke jing seng bat ata jing seng lapen la barlong ya ta jing ong dak kawe ka kena ka barang tang kat san snem kam atau kala manong prophet kuno kata ha kawe ka jing seng bat bakerteng kata ka McDonald ti akata ka por ka keren kumne kalong kum ta ka ketin jong jing penting ni babon kata ka por jing seng ka ong ba hakmi kino ki ba impah ki bla yaj pha ki sikri bhaya blai kai ka bajia ki hakata por jong ki wan jong tomar klau kim don kam man sa stom gen kim don kam man sa stom on rong no iki rejing sia nai ni on ka belum kata kitu bab ki mane ki as thuong ki ya chano itu khot ti kitu ki kilas scam ki ngor kom go badai bat itu ki por ki orang ba kum kita jong doktor Scofield no to kot ba Scofield Bible wat ma urlang ngai kini giru krau jong perteru na ita kilangi te hatu kala panlong ngimen tale ngidon ngini ki prophet ki ba ki penimpat ki bayap nang tai ki pen snau ki skor ki ba kelut yang ki beri ki berko ki penyai ki beri jong ngimen tai ki lo kata yakim nya yap snap manoru te tharai ka jing ong tan kena kumta onyang ilu dak pertei nga i ba teng kan ikut kom yang ngekla sulong ndreng ide ban phai nak tunjuk bre baka bible kan tate tengah halor tekan orim open scam ya kan te ngathai tang kato hingan kuno ikan gi mata yang orang don sibun ki tang ba ngan pun kutang kato lar piot te ngal esgo shibun nak tin ka chong blai kala shai namar ba kata ka jingat ba kandan sho ka jingrong no ya ketika por ko jong kla ko mut ba de tang nak ta i kena kan thei nei i ai jing kran hang tu ten rei pade na kaleng jing i im shem don pade tin ka jong blai ka ban karshan ya i nei ten rei ka bon hi nak tin ka jong blai ka ma phila ai man tan ka karshan bat ka ya thu shai ba ki bangai kin sha ha ka te ka por jong kla nei to te sakwish ka jingli pastor kabanga kwan bu pedang jipi te nakaji kai jong ki babon pade ji kai kumne kat kita ki ba nget kat kita ki rukho ki bala dap no sim jong blai ki bala mat kata ka jing pensle brabor hagach im ka jong ki hagajing syama ki kin deshu banayat limba jong kate ka jing jinjar ba ka jing sya jong klau kiban yat ni kata jing jinjar ba jawab klau ki tang kita ki bom da de Kristen kebom syakriyo blai lam nang kita ki non Christian ana kita ki bru ki ba syakri malu malayo blai ki chulong tang Kristen blai kam ka jongki la ne ka jingat ka jongki ka jingle jongki kami ada pada kum kitin ka jong blai ki chulong Kristen malu mala ordinary Christian ki deban syak tang kita ken ha kata ka jing jarba ke sya jong klau kata ka jing ikai tenak le jong pi pastor halor kane piso ya hap kumno la ne pidan kana ka jing syai to shis perkhat ka sudai ki briu ki la perkre bha ki bla pun khu jala de lam ong ki long ki prophet jong tang ba thamai ki bri ki ba khrau bha ki no ya lap ki ba long international prisha ki prophet ki long international ki be international be te hato sudai ka di ta bakin sya ta ka jinjar cis perkat kata ka sudai mo sudai ba kamlo ka balai ki ba sya ki dem no tang gitu ki beri ki ba mala
Kita tikin siya nyomoy. Berkat-kat deh. Hamudur mentah. Nah kuat ban ong ya kan nih. Hangi mentah war ngin kraw kano ru ngin haban ya pule ya kan nih ka. Bible bala tho ki apostol. Jisu number 1 usya bentiu usya kerdem usya kenjat usya lekat kebamon. Te usya alur gading pernah. Ngi hakane ka cukup mentah jungi. Ngira kraw kano nginum hampalat ya ta kerdan. Ki apostol nginang pule ke jing tho jung ki kine ki sya penyap lut par khoi camartar lut plan wer umlai. Nang ta ki noi tho pai jutang barim nang ta kito ki Kristen Ortodok nang ta kini ki Protestan bagi siap penyap pathar miswa nang ta syu segini ki bahasa iri komunis lagi bahasa penyap kini kiri Muslim ki Buddhis nang ta kam tam mentawar hadu ini sengir i bagi to ki ISIS ki ya od rendang ki brio nang ta ki ya pom de kisdi ki lekat bamon hangno kadot ke jingrong no Mending lai kerja pang Elija, tang mar kerja rono, tang mar kerja sitom rono, te balai, kena rono ikiru, kata kena kerja kali, tong ngakwa ban, ai kena kerja percaya lo kena bentar, te kerja kali kalong, ka ba ngingi don kata ka status kerja kita keran jungi kalong kam kerpang bani ki ayom baro, jong jutang barim, por jong bisu por jong apostol, kam don ke Bible ke bayatu bah kita kis gibri tisni bakadu kita lo spesial. Kita long extraordinary kita. Ngam julap kum kata. Te mudur mentamangi kini. Bat kita gibri kiba hadu kata makanaru Andre banyak tewat kini. Kata ka jinglong ka kerpang ka belum junik ka imjongi. Te ladaki to berkhoi. Gila man sya hoit kalong ka bapang man sya sitom wad bisuru wong dalam kepala ai bakane khuri kanya laj no nanga pang berkhoi te hato tharai on aisuk tang yangi te to gi tu basya penya martar ki por bladep tu kim pang se te na syu mundur te ka egin ta gi long ba per te ngi dem so tu hang ne nrei pen ban ka ong kum ne kini ki por jong marat klau ngi so tu ba ka de ka final ka balong kum ka final kenjat bol ka ba krau ba kapamut jong blay bat usaitan. Hi kadika final jong kun benriu hagan es lapas thai. Ban pen paulut ya kata ka bot jong jing sniu kan milut ka jing baru kan milut tu. Te hangta. Te kakting jong blay ngide ban kan mau ba ka kawe ni tin jong blay kong. Wat kata ya ki bala sle ki jong blay. Touch not mine anointed. Wat kata ya ki bala sle jonga. Te lanungi ong ba kata kajing penyap pathar jong marat kau kanong teng ni baria de. Wada boleh ngasarai ule rang hiban lekam gini ki jonga mar bun ki jong Kristen. Pai ba mentale kisai ong Kristen kanam setan kam. Kasai long kumta. Jong setan kim dei, jong blay kim dei. Tang kitania ong kiri koi ka jong blay. Cek dar ong. Oh nilai thama pe kiri koi. Kabang cai pedar digiri koi. Bat kau ertar gini maksudku. Mentau yuk beri mo. Penyap presiden, penyap prime minister, don jingmap. Penyap kini giri pai ba atau bun ulai teh. Penyap kan kesong ke tahu dang lai kes. Dari prime minister dia don jaka. Dia nak kata tahu. Merat klau. Hati kisih haba kuta itu belas le. Dikata kain ke bakapen bitar bahaya boleh. Ini dia maksudku kata. Nang ta susu waktu ni ubler ko ang ba la thau khnang ru ya ubas niu na ta kisni ki jong kamu ayo kata namar ka de kini kisni ba khadu ti por ka ba ya ka jings niu on berkadem ong full volume kumaglong ki tem te lada ki klem les niu ki bangai ki kan penyap pathar ki bangai kan penyap ki bakra jong blai ki bahagai kita ma habisar berkat kum ki jing le em te deh lor tak norin ba kidai bandai kumta te halor ta kanorin onsa sala ban final yau suitan ban kiniki bom ngai ban penjor bom jukudiki te sakawe ertat ngaku apan ai kawen ki poin ngalong ba
Ngidem sutu ladak ki apostol haulap prau balingkong kila ban syak kato ki samartar. Ini mudur mentamo. Kato ki samartar por jong ki apostol lap prau balingkong. Mangilele mentah idi lap prau kado. Tah kau tenat em ki priu jong lap prau bakado ngidem sutu ikan. Te kiai baro bagi apostol ki parla bale kamba amswa kon hable mangi mentah. Bat kastenat benong babun nak pertem tangi begini profet bakal kami lapendep tem kata itu kila mansya ke jingyap kumasya upol kumasya jong Petros kiwe te ke jinge ngilong kum tegi fast wall army kasorkar berbor ka tengkai las ki gitu ki sipai ke bala train nang ko ngapai sipai menumala te le yu ke kita bat le yu ke te ka jing te ya tolo pro kadu ke jingmut kalong ba haba uta unong sun uwan. Berkata jinjar bak kebawan kata. Oblay unsya kini kunjung atu penyiapkat kebamon tole eki. Ngelai bor yang mesutan. Tenri yang sepah ya din bejayu. Ulah praba kaduk ka mamut hakate ka por jong umrat klau ne. Kohoi kan tri tu kisngi. Nado mentah kan sedang terter. Ini ban sutu ya kata. Hei onte. Kan sedang nado tu kisngi. Bat kan kut hadu ka. Jing sensyar si hajar. Ta. To. Te pastor ketu pilak batai sepang ke jengrong no. Tenrek ke bang isyam mat ke bang ilap kolong ba. Hak jing ijung agalong ki babun ki briu ki Kristan ke momot kila. Sim ketu ke jing hikai ke ba. La hikai ban ong ba ke jengrong no kan Joshua ke jing sensyar mat klau. Te kila ya le ke jing im ke jong ki ban penjanai ban penbej khoj hakmat ke jong blai marki apa yo hakan no maka por kan wan ke jing runo pakin yo don bentang ta oh ten reket kum ke jing siamat jing bata jong pi kalong ba ke jing runo kamlong haswa jong mrat klau rekan long hamar steng jong mrat klau te ke bomut ba haba nagam ta ki ap ki jongi lembaga ni channel ke jongi terus se kidon ki ba la de pen krek ki ba la perkhat ke tan rei kan penlong penban ye ki ba kin le suki le kin sting no kin ong ba engin saap ban penjanai ke jim de stat ha kata ka por ndala yo i ke jing sensyar mat klau te le se don ki ba kum kita mo ha chika pakin penbha penjanai no jim ban ya ba chika thong ki kan ran din no penban te yo don ki ba kum kita te nagaliang jong pi kum pastor kai ka khubor lo ne ka banta ka ba pidan ban ong hak ba debat ki ba kum kita To. Kasudai. Tamo. Tenre kan ong ba umdai tang ya kan ka benta. Habang ipai ka jinyo sting jong ki breu. Pabun ki ong nyilak ban lekat ka bamon mentah. Nrei nyin ap ha ka to ko shoban yap san minit. San manis per minit shuaban klat ka mensim. Ngin kerpat kelabamut. Nama lada jisu map ya brakai lor gading pernah. Balik pobor dari imri tang siklimate ngiru ngene entah kayaknya kata aja bakal cikibab. Tekum jure kene entah. Napsuan adalah syong to merat pau kaket ngin sa kalabamut pitarai dan cakai ki. Kamla long. To nganaikan bun sangane bani prup ya kata ka masih keba. Nrei ngaku aban ai tang to ngan ai tang lightly bantang ban persutu ina ka panggal gumne mentam bar khonya ki bahas pangga farsi ki si phongut ki thei suti sangut ki bastan sangut ki bastat te ki poi por ka babiang namar ki don kum pniang batlap pediang ki bandrung kata kajing khawaya tho syungkuri sangut ki mio ki poi dir por bar ki poi makna khlem sya syu ki balai mar ki lale kawin ki jek pop kabah ka bible ka ong kata sin of missing the mark. Kipop gidan bun jaj, rekane kalau kawin jaj pop. Te klaim syasu ya ki. Tharai ya kita ki bala sutu, rek klaim pen krek. Te thai don jakai ki. Kan mau kitab sam ong bahak kapor kau biang ngalah khot ngalah. Kum tamar ublek kumi untingi.
we poi berkoikat kumpul ai tagi jingi jangi dan ni penduna kata kelalong kajing jaringi wong ba hak por ba wong ala khot yangi kan ma tu ka sam ka ba nengkong kan mau toto kata ba tu kajing ong ba hak por ba don kam nga don kam boleh don kam yangi tengi klem sngap mi klem sunya uti ju kan poi tagi por habaulah sem jenjar ngan ki benyu kamu boleh tadi klem le biang por boleh babat por ba musim jonga mi le jum nomor beriu ong haka kitab Genesis ong ban riu umi le jum nomor beriu hak por biang adengi perslem aningi ap tak por kanom ta jo por nga ko am ngom ne sis nong bangin per kresu la ne ngila ban le kam dunano kam na ban long la dalawan kat kata ka jing suthu bangi habanya face banya ya kata le ngila don kam hatu kat no bangin ham IT de double triple kam dei ban ngom katuk por suanga suthu la dem sua nga IT kat to den bang suthu pleng ade ban ye ban hab ye leng ba mentad double pan ngai dru kitu ki bayo sno kitu ki bayo i kan ngai kan jongi kin da ru ta mar bang suthu ba kata jiro kan jong blei ka jing kermen jong blei kan nong ba pan la ingi ngim don ka jing kuslasyu kai anai nuk sam go we spai jongi we balis ti kar ki shri ki apan wi di spai ki duty ki spai plain sethi ki tra ki spai de kar sethi mi ong kikit lak suloi tama ban siat kimla namar blem sya ban siat usri bapli ki tu ki spai ki sakni tu ki suloi na tak sya pan sitom tu ki sri man hab yang banja ka ban ki sri te ki su apa tlan no kin kriya tu ki sri krem kan ria no ki tur sya pan sitom ki sri wen spai kasi jungi maru job lupa ulet ki bujung habayaj mu ki sri ki pet bay war baru al yang surah tilak kata gain te kaju ya kan eru kam ngide masuthu ba pingi kendu ngide ban IT kampun nang tai su away ngide masuthu ba kumlai kan lumane blei on ai ki jing job jing pan pau khar khar we ko ong nrik la job no maki un mar kata kasnam ukunang brot bat namar ka tin ke jing plai jong ki te kim simla i jala ka jong ka jing im jin hadu ki jing yam ngide masuthu ba lala kita ki beriu ba la tho kan ek tin jong blai kim shifting ga jing yap te kamu kide ki ki bahadin jungi lane la bande mangirum tala du lawan no to mraklau te kade mangum ta ka ci perkai le hane kade ban kam bun to susu lada ki don